balay ngalayo ijing iba pala day hakata kadi najisu ulaya bansatku ya kapop ka jong ngan lei ngan ria kading na hadu bakut berbanda jopi ngan yesno skem bahaka ya kadip na brabo ngalong ubasisya jingkren benda kabak mengansya sisin kasngi unsa kot yang asyalai ang tangan yo ya kapuromba ngan lei ngan ria kadina hadu bakut bat banda jopi ngan yesno bat kapan sengat ia kangen ia beli Kemudian fi baro ki bapet yang ni kajihikai agak kerteng jong diskus belum try barang baling do jungi ngai kublai fi ni piteng ya kajihikai na keting jo blai na Khasi Tst saki Hebru bat mentai ngalai poi haklanong ka basipho bat pinkan mau biang haklanong bapra ba khandai unong tho wara ya kajihi pher pedang kajing long rang ba ling do kajong diskus bat kajing long rang ba ling do jong ki ling do jong kajutang ka barim hakani kalong basipho unong tho wara biang bat ukwa banyai ban biang Sasisin pat bat pinkan ma ba balai ba kajing kenya jong diskus ka kham khrau bat ka kham janai ban ya kajing kenya jong testament kebarim hakade ka por menta ninya ple jimut na kalanong ka basipho ka dekhot ka beningkong ka basau bat ka topik leni ka phangpdeng jong kani kajing kran ka dei ka syrngiew jong ka babha ka basawan nama kata ke hukum haba kadon tang ka syrngiew kita ki ki babha ki basawan om kadur hi jong kita ki kamla lanu ru ban penjana kita ki bawan hajan da kita ki jingkenya ki ju ala kasnem ya ki ba ki aingu ala kasngi lemna kumta ken om dara waino ban aingu iki naba kita ki ba mani habala penkho ki sisin kimdan shu ya ka jing tiblam ki pop hendrai ha kita ki jingkenya dan kejing pinkan mau ya kipop halak kesnem namar kabomla ya kesnam ki mesti kertong bat kiplang ban kit no ya kipop kamat beningkong ka hukum kalong tang ka syrngiew nak ni ka dekhot ka beningkong ni sutuk sya hiba nong tho uka ban ba ka syrngiew pede ka hukum ka jinsrim hapleng ka hukum bat ka syrngiew ka beningkong ka detang ka jing phalang ka badum jong ka dur ka basisya ka hukum na ni ka syrngiew ka syania ka jing syai na ka benta ka jinglong ni ka jing orlong ka jongkap ka ba kam don bot ai ruem naladi ka syrngiew kam lan bot ai ruem naladi ka tentang ka dur kamla banwara jingkela ya ka jaka ka pakahap ni ka tingkhu ta kum ka syrngiew ka hukum kam don bot banwara jingkela ni ban pinki ni ban pinthot ni ban pinmong ni ban pin mahabriu ya kanu ka jaka ka pakka
kali bentingko ni kali berhab dia tak ada bopol keren hak citi si nong galatia kalau nong balai kat bakat wei kong ba di an om kesan yunu ru dak hukum hakmat ublai te kum keserngeu ke hukum kam dan ke bor bakala kesan yu brio hakmat ublai ke balai kam ju ai ne kam ju pen pau ya ga dur kadar jong kata ke posisya Henry kala ban pen i ni kala ban ai tang ya uput usam jong kata kadur ngila ban itu tang ya kata kadur ke basyabar Henry tak kadur ke bahapo pat ngimla ban itu te ke hukum nu kolong hakata kerukom kum keserngeu ke hukum kaya lam bakala kum keserngeu ke hukum kaya lam bakala dan bun hi nangi ngila jumat ni kini bah bangi i ya kenunu keserngeu teng-teng kum mundur badai ka waipat dari pet bahapat kali keserngeu jong ka waipat te ka hukum ko long hakata hukum ki biro ki perkhat deka badai ka wai ne ka dai pat da ti benia ba kam long kum ta ka maki perkhat bat upol tho hakashti ka benikong syau timuthi kala nong ka benikong ka benrio do banyak ong ba na kita ki don ki bahaba kila bakla kila kalano sya ka jingkran thala kita kuat belong no hikai ka hukum haba kim so thu penban haba ya ka baki ong lem ni ya ka ba ki kran skep ta kene ngi i ban men bun ki brio ki bakwa ban hikai ki bakwa ban yalap spang ka hukum tang ba kim so thu kim champang ka hukum kim tek ka hukum ga dek ai ba ka ai ga jing tmu jang ka ha ka jing bom tip ju ki lam bakla no ki poino sya ka lenti ba bakla ba ki lam bakla no ya ki wei ru ki ba sya skor ya ki te kum ka serngeu ka hukum kadai ke badan tang sipor ni kalong temporary kum keserngeu ke hukum kalong temporary kalong tang sipor bade kini lam suthu ba da bagi polis ka city pol si kenong galatia kalong ke ba lai khot ba arpulai da san ki ong kum ni hendrai habim wan kata ka jinget la set ingi hapo hukum bala khang khop ingi sya kata ka jinget ja ka ban sapin pau hadien kum ta kata ka hukum kalong kano hikai jongi banyalam ingi syau kris kanang ba on kesan ingi da ka jinget Hendai minta balawan kata ka jinget ngim long shu hapo ka hukum tak ini ke dekat kan syahiba ka jing tu ke ka hukum ni kalong ban yalam ni ki brio sya Jesus bo ada ki brio kala poi ha jisu ka kam jangkal ni ka jing tu jangka kala kut no bat ngim tan kam shu ka hukum abang ngalai kendu ngalai syam jau kris namar ba on pengkesan ni brio da ka hukum hendai da ka jinget dia mentah balawan kata kajinget dia bangi lai kedu ya jisu ngim dan kam syu ikano hikai ngim dan kam syu ya ka hukum dia ban sutu syu ikan dia ngalasna khang ne kedur uli line ude timeline ne u thau ya kapor u thau ya kapor jong kajingim nadu u adam hadu ni kapor mentah kini di kapor bala thau ya adam kini pak di kapor ha ka ba u blai ula ai ya Moses ya ka shipau hukum haulum Sinai. Kini pa di kapor hakaba lakha ya Jisu. Ba kini ki bentam syadin do pat kathau ya kini kapor ni kajuk kecungi kaba mentah. Ni kapor kejungi ba mentah. Te kembang jutip bahi ba ya kapor jong ubriu ile ya ka history la phia ada ka jingim kejung Jisu. Kadang ni suyo ka kintian BC but AD. Hasra Chris but hadien Chris. Te hadien jong ka jingwan ka jong Jisu ka ding pna ka thau ya ka jingnyap ka jingtep ka jong Jisu ong ba kadang ka jing phia na ka jing jong Jisu syadai syara syakalyang kadiang kadai ka juk jong ka jutang ka berim kadai ka juk jong ka jutang ka berim bat na ka jing ka jong Jisu halu ni ka juk ka jungi benta kadai ka juk jong ka jutang ka betmai bat yang ni ka juk jong ka jutang ka berim la sinsyar tani la punya ni ka long hapo ka jutang ka berim kabadai ka hukum kabelong kata ka syrngiew tak daw ai khnang kata payong ka thau ya ka syrngiew ka bot nado ka jing jong Jisu hadu sedo su adam kadon hapo ka jing sinsyar jing penyat ka hukum hapo jong adeka syrngiew dan rai menta hadien jong Jisu pat nado ka jing nyap jong Jisu blokir si beneng hadu ni ka por ngi menta ngi im ha ka juk jong jutang ka thmai ka de ka juk jong ka jing syai kam de su ka juk jong ka syrngiew tak daw ai khnang ya ka dur ka besyai ban mora ka jing per ba ka hukum ha di ka por bementa kam tre kam syu kam de syu ka ban maka ka ban yalam ya ka jing jing kan bisu maka ka ban penbet kan bisu maka ka ban penram yang ni ka ban ai jing pencipta mi ya handai kata baro kala kutno hadin ka jing yap ka jing tep ba ka jing pat ka jong Jisu tak daw so maka juk di menta de ka juk jong ka jing ai de ka juk jong ka jing pengsan de ka juk ka jong mensim bakhuan de Jisu Kristus u yang menta ha ka history ka syrngiew jong Jisu ka
ya ke history ke pemasya kumbang ne ka ding phna na hliang ka diang ka don ne ka dur ka bayong ka thau ya ka syrngiew haba ka jing shai ka wan na ka liang jo ka mon ka na ka liang jo ka jutang bathmai ka syrngiew jo ka jing phna ka no ya ka juk baro jo ka jutang ka barim ladang ikwa bani phai biang sine ka syrngiew sine ka jutang ka barim long ba kam don jing so tanat ne kam don jing mato eru em yangi ban shania bat ban bu jing kermen biang ha kata ka syrngiew kumbang lai kermen ne kam dan bor kalau tak sipor kalong ka ba ka ditang ka jing phalang dia kam dan jing mato ai begin bu jing kermen haka dan dai ka jing kermen ka wan de tat adu ka jing wan ka jing Jesus bangin sayok biang kita ka jing kermen ka baim ba ba shisha namar bau Jesus ulong uta jing phalang ulong uta udur ba shisha jong ublai ba unu ublai i ya Jesus ulai i ya ublai dia tak kadau Jesus sakren ha gospel ju Yohanes kalau nang ba khatsa du khat ba nyo du ba khandai ke je pen ha padang jing u Philip ong kumni da phila itu inga pinda la itu ya kpa jongaru nei nadu menta phi itu ya u bat phi yo i ya u Philip u ong ha u ko trai da pen i ya tau kpa hangi te ka biang yangi ngalong slem kata bat phi bat mem itu ya nga ko Philip jar ulai i ya nga ulai i ya tau kpa kumno ba mi ong mami tu pen i ya tau kpa hangi teknik da khat kan shai ba kumunu belai i ya jisu belai i ya belai ba kpa unu beladan jedai bat jisu beladan jedai bat belai ba kpa kamat ke baar peni ka syrngiew la ni kini ka hukum kadai ke bagi dai ba ban le man la ka por ti frame ong repetitive tene ka kani ka thau ya ka hukum jong ki jingle jingkinya ba pher jong ka tasman ka barin ke balong ke jingkinya ai ngo thang ke jingkinya ai ngo ba ke jingkinya ka jing penyesuk ke jingkinya namar ka pop ke jingkinya namar ka jingle palat bat ke jingkinya ha ka sngi ke jing penyesuk bat ikini baru ke jingkinya ngila bersyam ka kitab Leviticus nadu ka lenong ka banikong hadu ka lenong ka bakhadriu pi pila un pulihi sepang kini ke jingkinya baru pila so thu yesu balong ba ublai la hukum ba ki khoni sual kini benle yakini ki jingkinya man la ka por na ka benta banyo ya ka jingma bat ya ka jipun khoi ya ki pop ki jongki te kini ki jingkinya ki ba banle man la ka por ka kadau syai ba ka bor te kam jaga hukum kalong ka batlot bat ka badan jingduna ka jingle ka baman ka por ka mudru ba ka pop kadang don ka pop kadang sa wat hadien baladep ban ai jingkenyaru te kani ka penken mau ya ki panget jong ka jutang ka barim ba ki long ki pop bat ki dan kambek ya ka jing pen khoi ka baman la ka por ka dan kam ki dan kambek ya jing pen khoi ka baman la ka por takana ki ha ban le ka ya kini ka jingkenya man la ka por pila ban bu jingkeli lada kini ki jingkenya kimla ban pen khoi ya ki lani kini ki banget jong jutang ka barim te balai useng ya ki kai ka jing temu kai ka jing mut blai useng ya kini ki jingkenya namar bo kwa ban hikai ya ki khon Israel si phang ka dur ka dar jong ka jing pen em Jesus bat ka jing pen kre ya ki na ka benta ka jing wan Jesus kata ka ka jing temu ban hikai ki khon Israel si phang ka dur ka dar jong ka jing pen em Jesus ban pen kre ki nam ta ka jing wan ka jong Jesus kuma ka syrngiew ka long tang ka jing phalang ka dur ba shisha te ublai baling ba jong ka syrngiew o kwa ba ki brief kin song thu ba o hadien syarandat jong ka syrngiew ka dan ka dur ba shisha ba kata ka dur ba shisha kan kadai kata ka bangi ban kam man plicimut kadai kata ka bangi dan kam para ban sim khia na ka benta ban yo ya ka jing pedim la tau banget ukin riak no ya tadi ban bu jingshania hakini ke jingkenya bat ban rai no ban shania hauta uban sawan ubalong Jesus unlong ubala pedang hun hakmat ublai kani ke de karai ke bangi ha ban siam la ngin shania ai kita ke haka hukum lani ha kita ke jingkenya jong ka jutang ka barim lani ngin bu no ya ka jingshania ka jingi ha Jesus ubalong uta ujingklar Babha balde ban wan ban ai ngi kata ka jimpedim ke baka hukum ke jingkenya kimla ban ai kebalai kelong ka bemla ban penjanai te ka hukum kum ka syrngiew kamla ban penjanai ba kamla ban sat ki pop jing kita ki bawan hajan jong blai da kita ki jingkenya kat kum ka testament ka barin
haka jutang ke berim, ublay ulah hukum, bat waseng nongrim daladi. Badai lingba kesnam jiki merat, bau beri uniyo ya kajing map ikipop. Jadi ni ngelak bensyam nak kitab Leviticus kalnong kebak khatnyau kebak khatway. Ya kini kajing map latip kum ka judicial lani ka legal forgiveness. Kabang ngilak bersutu ada kejuk jengi menta ke bersrim kum kajing map je unong bishar ya unong lek kamsniu hakaying kasyari. Map tila map tangba kadak sniu pat kadang sak. Hadian ba rekom se la yo ya ka jingma na ka kashiri on daw lami no ni kashiri kibriya ki thu yu ko munang kam sniwi kata kadak ju ba ulale pop kanung ja la no no kibriya kin mau kibriya kin pe kin tho bat judge ru nong bishara ba oni kendu ba ko sai sien on kan mau ya ka kam ya ta ka jingle ba sniwi ju bat on I thu yu ko munang pen khan a nya ni nong le kam sniwi kata le kata ka ngi ko kom ka jingmut ba kadai kata jong kita kijing kenya jong testament kebarim kimla ban penjana kimla ban sat khoi ata kipop kamu kapop kadon me hani la suka lo tang hipor dak tak snam jong kimra namar ba kamlong ka bala dak snam kimra at khoi hikipop jong kibrio kat kum kamet ka Matthew Henry commentary ka batai kum ni balai kijing kenya ka jutang barim kimla ban khoi ya kipop kebaning kong kia pair bakli bak ha kajing long penrai baki nokpo kadang kajing pair ka bakrau ba ha pada umarat bulu brio ha pada belang ha pada long brot ha pada usiar ha pada mosi kartong bat brio bak kene kajing pair ka khangla ya kajing kenya jeki merat ban warra ya kajing khoi ya ki pop jong brio kebaar kimlong ki babit dor ban siu ya kakuna kimlong ki babit dor kim don ni kata value kabakra ba kabala ani kabayar kat bat kata kador ni kata kakuna jong kata kapop ba kabadai ki berskitsiu ba borok ni sautui ba ubri u kham dondor u kham kodor bani usiar bani umarat ba banya umusi kertong ti kading bom dondor ni ki marat ki balsa kenya kapelong jaki ban numla ban penjana ni ban penkhoi ya pop jong brio dari kim dan ka bor ban siu ka kuna jong brio adin mawla pen ken ya ka hukum ka jong ublai masal kimla lani kim dan ka bor ban minjur ban long ki jing kenya nak benta ubrio pop umrat ulang brot umasi usiar kim ban si ban hak ban syak kenya mablai dari kwa makana ban num syak kenya dari kwa ban ong ngam tre ban long jing kenya ro kimla kim dan bor te hangni kin kedai kata kawai kin kaba wara jing ba yaki ban penjana yaki namar ban long uksiang ha padang blai bu ubriu udi bandon ni kata kamon balayu udi ban la ban menjur bo untre da kamon sobha bo wan chakma ban terwa jadi ban long uta ujing kenya nam ta pop kejumi ba detang ujusges balale kata jisu lawan kenang nak beneng ban wan ban shim ya kajing long brio ban pinsrim tadi batgi ulawan chenek slakndo ulong bakrau ha ka boa bra ka burong ba omdan shu ba rengkat dor bat kumu blai udan ka bor ba ula ban kit ban ba besi ka kuna ka jongap tepi ba da ka mon sobha ula menjur ban long tau jingkenya nam ta jonga bat jompi kajing kenya ha ka jutang ke berim katerwa ne ka ai ya kajing pun khoi ke basyabar ke belong eksternal bar kamla ban ai ya kajing pun khoi ya ke basyapo lani kata ka inner cleansing kemut kata kajing pun khoi ya kajing tip lem kajongi kajing pun khoi ya ka donu kajing pun khoi ya kajing muji perkat kani kajing kenya jago jutang berim kimla lemar kajing temu kajongki kalong tang bakin ai ya kajing pun khoi ke basyabar but kani kadi kata kajing long terai jong gini kajing kenya kiba kat kum kejutang ke berim ya kini ngilak ban syamru na Khasi Tst ke Hebru kalenong ke ba kendai bat ke khatsa bat kum juru na Khasi Tst Paul ke beningkong se kinong kurin kalenong ke bandriu dekat ke khatwai badon na pi ki bala julong kum kita handai la sat pi handai la pen khoi pi
Henry la pengkesan ni pi haka kerteng Jesus Christ bau try ba dau mensiam ublei jongi. Dan nop deng jongi, bu nop deng jongi. Ngila jelong kum kita, ngila long ginong pop. Ngilong kita ginong pen ken hukum. Ngila long kita kiban hab ban syak penrem. Henry la sat yangi. La pen ko yangi. Ba la pengkesan yangi. Haka kerteng ngajong Jesus. Om dah ka hukum, om dah kita ke jingknya. Henry dah Jesus Christ bau try ba da mensiam jau blai besyong basa hapo jongi. Nong tho. Ukwa ya ki nong pule bakin sngo tho. Ba kam don jingman toy ru em la da ki shania haka hukum bar haki jingknya jong ke jutang ke barim. Ni kino ki jingknya. Namar kimla bana jingpenim bar kimla banura jingkela ya ka jing im jong brio. Ka khubor babha haka jutang ke batmai kedai kani bakata ke bala kular haka jutang ke barim kelawan kata ke babha kelawan ukun lang berat babha ubajenai ba orang ba lingdo bam jikut bat uta ulong Jesus ukun marwe jong ublei ubala ai tino jadi benlong ka jing suspa nakamta kipop jong kani de ka khubor babha ba kani ke degin kata ke babha kebala kular haka teten berim keboong kebal sawan dia kebala buri haka syrngiew jong ke juknya bat jong ke hukum jong ke jutang ke berim keburam ka jiro ka let shaw Jesus ubalawan hiar na ka ket keburam bat kebaha beneng ban shim ya ka jinglong kumu briu ban ba ban sil ka kuna na ka benta jongi bat dei tang ka met ba ka snam jong Jesus kebalong ke jingknya kebala ban pun khut ya ki pop ba ya ke jing tiplem ke jong ka gospel Yohanes kalong ke ban ningkong dekat ke balai pesan lai pnyo ko ongkum ni ha ke bala syaipat Yohanes udang yeng bat arngut ke senan jeng ute ha ba kila khmi shan hau Jesus Christ kat bau yat uong ha khmi ukon lang berat jong blai ba kitno e ki pop jong ka pertai kita ki arngut ke senan ti kile sngo iu ba ukren ba kile but ya Jesus kini ke kejingan lap jo Yohanes hakit senran bat ka testament ke bathmai ru kaya lap ba Jesus Christ ulong tau khon lang berat uta ujing kenya ubajanai uta ujing kenya ubakadu aba laknya nan tak hip-hop ke jong ban mangiru kum ke bangai habangi sngo ni ka khubor ka babha ngide ban buat ya kenuksan di arngut ke senran abang ina tip syai ba jisu long tau jingknya ubajanai ba bam jikut bala ban si ko kuna bala ba pengkhut ya hip-hop e keringkang ajingi kadai yang ngap de phiru bangin but ya jisu ngadwai ni ka pom ta ba kermen ba phiru phi sothu pen champang ni ko khobor ba phiru phila ba shim ya rai ban pediang ba ban but no ya Jesus Christ ha ka jing im ke jopi ba kumjur yang ngi kum ke banget ki bala pediang ya Jesus Christ ki bala don ke jedai ba jisu kermen ba phiru pin chimkhia ba juga por pin burom pin nyokor ya ka jimpun im bat ya ka jimpun khoi pla yo na Jesus Christ da ba phi IT susu iladi ya ba pin kongo baniat hakalenti jong ka jing khoi ba jong ka hok ba ka jong ka hok tu bleng kerku on ai bor phi ka burom mo jiro klong su bleng Me eno ya jing long stim ban ya baro na marjonga me la sha shitong ala ki jong ki jing tao me shim baro pop jonga men ba me ya ban me bi pan men ta me sin shar alor kapneng bat kendong Nakwaman mani ya me atrai yang amela jog ban la long jong me jiu nom na it ya me mil ba yap na benta jong na ban a jing la lu ya nga
eno ya jing long steam ban ya baro na marjonga mila sha shitong ala ki jong ki jing kao me shimbara pok jonga men ba me yap bat me bi pan men ta me sin sha alor kap neng bat kendong nana kwa man mani ya me atrai yang amela jang manalo